Lembaki kambajine jumma Nimsnutula jingen Bangayat baka perthei Hirwebe khot yedanya able Bungsi na tuai Ngajukan mong yami Lembaki kambajine jumma Nimsnutula jingen Bangayat baka perthei
kitab sang dan nong kabain san dekat kabain nyong ko ong kuni hangrai ngati haka jumbul ke jingle sen ai jume ngan wan chak yeng jume haka jing sep tieng jume ngan mani chak tempu bakhu jume nangkau ng pompau ke jisungu yublei wala ai pat yangi ya kini kalam bengwan chak yeng ka bakatang ke jung blei namanta ban mani ban syakri ban pendan burom ya ka kateng ka bakhu tiu hoi la slem tala katu kan dibenai ni yu su kan pelong ke seng nama kalam kubet bat kan ni seng asin ke de ke sin maningkong sampai ba mio bang nyo pelong ha kan ni kapo ni pedang so bai pi baro bat kunjuru ya kipa bangen ki badan hala ki jong ki yin ki sam ki bapet ya kini ka program lengba kini ki kor ki bol ki jing start teknologi ki ba ublei u ahingi nak benta bangin penumburom ya ka kateng ka bakhu ju ti ni ka por ni pengetang su blei ha jing duai kokpa jingi ubah meneng niwan bandam rit aki selajat jongme kokpa ban aingu ya ka kateng ka bakhu ki jongme namo nolong ublei jongi ubam ji ino yangi ngaingu eme ko try namal mi apat hi kalang banguan sekani ki yin ka bakentang ki jongme milai lam ko try ya ki kijat ki batlat ki jongi ya ki mesiem ko jongi ko try bat ki jumut ko pakhat tingi banguan sekani ki yin ka bakentang ki jongme ko try ya rap ko try to dorong kat hani ko po to pengkatang yang badan hakani ka ceka bakumjur ke macam taparo ai ki so ke cindron kat ke jongme ko try to khuyu pailang jongme badan hani ke yin ka bakentang ke jongme kunjur ki para bangai ki bapet ya ke ni ke program ke jin slok lengba kini ki kor ki bo nget scam ko try mi so kini juur ki karpa jongme khamat jongme ha keting ji sungi pan amen Inya tanya kani ka jing chakui jongi da ka chungwai ka ba shi spa so po a ba shi spa so phong to ai banya slo ki kul hau try u hukum ukures baken e khnwai ka jing long shi tli ki khun jong ublai ka pumpau ka burom ukures ha putai shi spa so po a ba shi spa so phong Kapla,
ban yang akato mabanjo papertai Kot ya uben ilsha jing jot lai ha Akot ya uben ilsha jing jot lai ha Alam syaka jing Alam syaka jing Alam syaka jing im uji sublayan Shua bangalit akan doai ngan puli kat tu kat ni ki kentin ki bakentang ke jong blai ka bang ila ben syam na Hebrew nang balai dukot ka bakat ar bat kalai ki kentin ki bang kum ni tu sumal ko para banget yo ba kumno ri kumno kamdan hanu na phi ka danut basniu ka jimbam ngai hak ban phai dia no na ublai ba im hendai tu ya kentu perlok ala kasngi kat badang khot menta kasngi ya ka ba on om pen e yanu ru na phi da ka chi kor ka pom ublai ungkur ku ya kini kintian dengi pendam shablai chin tuai ko pa jingi ba mneng yuan ban aingu e ya ka katang ka bokhu ki jongi nama milong ublai jongi ngilong ki khun ki jongi mela thau ngi ko trai ka dur ka jongme hi mela thau jangi bangin syakui ya ka kateng ka bokhu ki jongme ngai ngo eme ko trai nama mela penjalat ngi sa isien bangin syakui ya ka kateng bokhu jongme ha ka ni ka yin ka bangkantang ka jongme ko trai kedua nama kata tu dorengkat bangi ka ni ka por ya lam ngi do mun siam bokhu aing so ya ka bor ka jindangkat ka jongme kedua ru ni ka por ndam ta ka balang ka jongme ka badan hani ka caka tu pungkup ingi da ka bor tu mesim bokhoy kumba mala pungkup ya kesendan hanong ba ju salam khnang menginang la penya chaprang mentrai ka kam ka jongme kham tam menyalap ka supel jongme syaki wei pat ki mesim ki ba ko dor kedua kerpangu ko trai ndam ta ki yin ka stan barok ki badan hakani ka jaka bakumjur ki wei pat ki jaka kidan na pleng joki ko trai ki ba syami ki jing kendo ki jing im ki jongki angek scam men pelaj ki na ki jing ko trai kidan na pleng joki ru ki badan na padang ka cimpang ki sistem arah jasnam men suami lawan tang ni patai ban pun ko ya ki bapang ki sistem ban nyalap ya ki jing im bong cukun bat ki jo ki kamba melakular ya kita ba khot kerpat ya ka teng ba khu jome ki kamba ki ba kham khrau man a ya kita bat ikam kinti ya kata ke cingkular jongme telek ban pengkhia ya kita ki bapang ba sistem ku trai ba dak snam jongme pengkhia ku trai me ken yo pat ya ko bor ba ken yo pat ban kiu se ke yang ku kentang jongme be ki la ba syakri pat ya ka keteng ke ba khu ke jongme ngadwai ko pa hakani ko tumen pengkhia ru ya ke jelong mesim ke jongki ba ken tip ba ke pengkhia ka ba janai ka detang ka bawan nami da ku bai pat ki por hoi kini kilat kilitik jistat ki ba ahingi bangin sumar ndai nget scam ka cheping khia ka janai ka dei nami adwai ru ahni ko por nam ta kini ka ri ki jongi ku trai ka badan ha pedang kani ka khlam ku bet hakari ka pathai boro bukamjur akani ka ri ki jongi nget scam iwat ya kamon ki jongi ngep tip ka ei ku trai ndai ngi su IT ha kamon ki jongi ngadalong kamon ki jongi ku trai tumen weng no ikani ka khlam ku bet namar ka balang jongme ka dan sibun ki kam kan kan tambah nyalap ya ko spell ki cimpin im ki dan sibun ki mesim ba ko dor ko try ki ban ba pedang yemi nda dan ko try ko por bangin syakri ya ketemu ko jongme nyang thrang ko try nyalap ya ko spell ki jongme namar kata ko try be ya IT ha kamon ko sta ki jongme kedua ko try be kan ko por ki dan ki mesim ki ba ko dor ki bayo ya kan cimpang klam ko ben madwai tu pengkhia ru ya ki ko try ba sha ba kan klam ko bet kan yo ban trai dambor ha ka met ki jongki hanai ka snam ki jongmi ka pengkhia ken ya ki ko try
Ngadwai ro ko try nam ta ki musim ki ba ko lor ko try. Ki balai jengai no me ko try. Hoi ko try ngadwai nam ta chongki ko try. Naman hak julang bri ki long ki bri ki batlot ko try. Ki bo jong setan ki tai dang bah ro kata. Pun pensyai ngi ki musim ki ba ko lor ko try. Ngadwai ko try nama ma. Kular ko try ba musim jong me dan hak ki jaka baro ko ma mela kular. Naskem langit skem ba kan ni ko por. Mesti mo khoi jong me unlai men keren. Ha kan no ke jaka ba ki dan ko try. To keren ha ki dan no jong ki. Makin sok ko try makin ci syong kum tu. Hendai makin IT pat ela ka jong GM. Ba ki man phai pat. Man men long ublei wadak ki jing e ki jing stai. Men ci tho ye ci duna ki jing palat ki jong e. Ye ci map e jong e. Men cuka ba ko hik men sim kan jat no. Hendai baro ki nyo ye ki jing pidem. Ka bang cukun. Yalam ko try yang iru akan dikepor, ki badan akan dikaying ke bakan tang jomi. Ang so ya ko bo jong ka ko try bien. Iru ilong ki khun ki jomi. Ki balam pincanai ka teng ka ba khoi jomi. So ko try tin try jong anu pom. Ha ka teng chi sungi ban. Amen. Hang ni opor pat ngi nyok bam teng ya ki kam jong ka balam. Ki program ki barang sa ani ki janmien nginyo ban duai pen kentang ki jengaingu lai temsan Dr. W Dukha adin katang nginyo jingruai kerpang special number nam so feeling so actually with mission worker jeng balang bateri ani ke put saudong jong kesnong ka jungi hamal ki bar ban ai ki jing keren naga ketien ke jong blai da irang ba balang morgan nang bri ngi aingu yu blai lang ba irang ba balang morgan nong bri blai ai pi met ka bukat ka bakhia legit pi ka kam ka jong blai ani ka por dan ka benta pan sam ka khubur ka tien ka jong blai kum ka balang ai khu blai pi ban ni duai bu blai dor kan lang ba ki kin tien ka jong blai ba pina sam padang pai lang jong ka balang hang ni ba ki yeng ki sem ka jong ni ki long ki buan ka khen ka jing snai ka jong blai dung duai bu blai ka ba pi ka yeng sem cái cam cái chấm cái chừng tây cái chừng phi nằm tại cái cam cái chừng play hay cái balang hadim lawai cái jiseng cái thấy cái nhọ cái jiseng chừng kí ban keren di Dr. Sumarbin Umdor jiseng semlaru cái nhọ jiseng chừng kí po sau steng janmit sibin ban keren di Reverend Dr. GB Poashna hagnika mit balang arfu arrik handai arjar arfuwai inyo ke jeseng mit balang kata ke jeseng pedang gerudkan bat ke jingis penkre ya ke sakramen ke jing khawai drai ban yalam ne ke puli ne ke ketien ke jong blai ban duai de rang ba balang morgan nongbri kum ke balang ila pen bai kerpang ya ke jing perlong ya ke jing pen baptis ya ki berit rik basan jong balang maringi khmyo asyu pen perlong ne ki dau jong ke jing don ke jingwan jong ke khlam di kerpang ila penbet man pelong haka sengi sajan kata ka arpusan tering ubnai bakhandai arjar huwei di kata kalong gejing penbet ke balang kerpang bat yang nam ta ka jing seng sakramen ke jing penbaptis haka por shpu buji haka ni sengi sajan arpusan tering khandai arjar huwei di paramnget ki badan ki khun ki beren bat ki besan ki bakwa kwa ban ra penbaptis so pen poi kerteng jong ki jong pi syuk tri jong balang halani syua kanika sengi balang syua ka arfu atrik khnang barla man penbit penbiang ya ki jing don kam baro ti kumba ngi chupen kan mau sngoba tho syai kerteng u lanika ke kenthe ni senrang kerteng kemi kerteng kpa bat ban ta tho ti kenaru ya ka sengi kha ka badai khnang bagan long ke jingbit ke jingbiang nam tak record jong balang hadian habun dia kepon riu buji pat janmit akan ni kesengi sajanya arsan tering nginyo ya ke jeseng duai nam tak jing pen kre ya ke sengi utrai penyelam ke puli na ketien ke jong blai pat duai in masa kersyan en mukhem penyelam ke jing duai masa juniper mauri dia akan ni ke arpun riu tering kesengi utrai hakapor shpu buji in penlong ya ka sakramen ke jing khawai utrai por shpu buji ke para bangit ke banwan siung mani
kinlong na ka jeseng ying dong lum balang jeseng ying dong sepngi ka bakentup ya ka dong lum balang nong pungro lembat ki paramngai ki basa ha Oxford laban lausotun lum paring lengka nong se opersilong banyun bat melim hak por shibji pan ki paramngai ki banwan sekani sakramen ki khoi trai ki lok na ka dong shatei ka bakentup ya ka dong pedeng shinong nong siliang shanapti dan kiti laishmia nong malki road lembat ki paramngai ki basa haleng geding nong mensong mau kasiang mau pan lai khra nong rim hills pok se pling lumding jeri mau khar jayau mau prem pacho hill mau lai mau ro mau lai mau tuar ba nong sder ak por sau biji pat in perlong skawe ke jeseng sakramen ke khoi trai kata kalong ki paramngai ki banwan se ying mani hakani ka por sau biji kinlong na ke jeseng ying dong mingi kabagan thop ya kadong karmal ki kli shinong wa kadai lem ki paramngai ki basa hanong thmai nong siliang nong thmai nong ra renja lai kor maran ting dem tring lum pengat pa lum ding so di kita ki long jing penbej namar ke jingdon jong kini ki jing penbej jong ka sorkar wini wan si mani tinggal penbej ya kini kerukom snubha banyak kan mau banyak ban ya ka por lejong di hadim lawai ni ki jeseng lakerpat nong supervisor lum jingaingo bat ki dekat jengka komiti balang sengubah ban am nginyok ban nyau yaki jingaingo iskuan penken mau biang ba kumtu ngilebut renti yaki kendon habarung ni penbej lembaga jing penbej ki volunteers ngasupen kan mau biang dalam miru semania bun bat banyak kongu yaki jing penbej jengki volunteers balang kanipat kalong gejing penbena naka Malki President Secondary School ba ka Malki President Secondary School ka khot admission namta kinu kawa banwan admission hakani ka school kalong nadu class nursery hadu snam bat namta kan session jeng ka snam arjar arfuar di ki wei ki jing tip akhambania pila banya kendu lani banwan banya kendu hak school kepada ni apo kamala ba shupo jeng ka yumani ka office ka pli nadu shupo biji men stamp hadu shibiji janmiet kita kilong kijing penbena teknik puar pan inyo ban pen kentang ki kijing aingu angkerpat temsan Dr. W Khan pen kentang kijing aingu bah diem la depan pen kentang kijing aingu kerpat bims feeling so shli ban shime kabenta ban ai kijing ruai kerpang bah dien kata ka penta ka basa insyanya hai rang ba balang murkan nang beri ba ai kijing keren kedien kijang play please bu Chung ini duai kukpa chung yung maha beneng tuai kimet bat kimet sim kijong kli jong kabalang kabalong kamet kabakantang kijong me wongya yung me kukpa bu bat ba ismay namar kajing don rengkat kajing yalam kijong me yung kabalang hagani kisngi kipo kiblaleno bedeng kijing pentut kijing penuit abangi kendo hagi imlang kasalang namar kijing pang pandemik nre mela penyo padingi ko kenrat kabalang kajame ban sedang pat ban pentelun yaki selentem kijing syukri kijing mani yeme Kumju hagani kono paisngi jongani kasngi hat kenai terik melapli yang ingin kalan bani kendu lang ingin lah bani don lang baro katkum ke protokol jong ke government dan ingin lepen baik ku try batang gawe gadong ban wan syagi ing bakantang ka jome kay giwe kini pet lang ba live screening try bi ulay ubadon bo no sinsyar ka beneng bat ka kandel
ai ke buram ke jiro ba ke jing pendon buram me hakane ke por namar ki e bar ki ba me la pele ha ke jing im ke jongi mat me la penyo engi galat kum ne ban ni kiu biang ban man ne ban syakri me ke ying ba kan ada bangi wan kum ne ngi ki jing ai ngo sya ka kam ke jong me na ka bentaban ya ki jalan tem jong ke jing syakri ye me halaka balang ke distrik ke prestri sinot bat assembly kum jo ta ko try bi ni duai ye me ba menis nei to ker khu ye kine ki jing ai ngo wala ki long ki berit ki long ki bom don bor Hamre haba me ker khu ko try ki long ki ba khlain ki long ki ba don bor ya ka ban tre ye ka kam jong ka jing pen im ke jong me to na ya rap to nang ker khu yingi kal banang ya kis ngi ki por manginang la ya ka ban ya sei klu bane no nang ba ka kam jo me ka nam ko nang ba ka kam ga jo me ka nang ya se prang kat ba menang ibit ba pansa ya ka balang ka jo me hasla jong ga ne ka prathai rakhui ka we pe ka we ka khti bre no snyang sekane ka kam khu ka jing koi ka jing khia khu ha ki kam ha ki jam khu ka jing long ban sim ka long ki pham kha nang khao ki banang khlain ha ka jing dei bat me bat ka jing dei bat ka balang ka jom me kan ra tu sngau ba sha skor ki jing duai jongi namari gene barang i pa na kratong trai mo pem jongi nu Jesus Christ. Amen. Kanan beneng longga kedeng jiruai kanan riba pula alano imposyata kananne riba puna dekari bakhipa ahane ngai thấy trong ba sa ahang ngai ngam chân sung sa thia kamen sim trong ha ka trang shisha bang i kanan me katakari kanan me riba puna
posyata kananne riba pena deigari lakwe ipa deigari blasna tak sermela lomba itim kwa lubang posyata ribadam jingsu om don jing khusai kanan me karipuna kanan me ribapuna alalo nan posyata kanan me ribapuna deigari lakwe Tangki bala suspa putra kichong hanta tangki bala sakudasna la lodina om don lan yakiba kenta chikotra hakata karipurna kananne ribapurna alalo ngan posyata kananne ribapurna deigari lakwe kananne ribapurna alalo ngan posyata kananne ribapurna deigari lakwe ipa dan beruntung mulai. Amin. Kulai sibun ya kitu ki jing ruai ki kintian ki bala nang perhem sisu ya kani ki jing sakri jungi ya ublai akani kapol tu ublai nang kerku je pi ya ki jing im ki jung pi ma phila nang sakri lomba ki sap ki tolen ka ba ublai wa ya pi nya pai sa ka wei ka benta ka ba nyo ya ka jing selok nak tin ka ba kentang ka jung ublai Syang poi saka ni ka bentang ya ruai lang ka jungwai ka ba lai spa ka sao na ka ba thumai ba lai spa ka ar na ka barim tang sipor ban nyo ya slong tang sipor ban pet chami hajar sien ka long kam kodo yak jing so ba bamne ngan ai baro tang ban nyo ya lok bat mi lai spa ka sao ba lai spa ka ar
Pastor in charge ang kabalang, ibadan ng katlang hakni kapor, ki tememasan, ki dikhat trong ka komiti balang, bat yapi baro, bakunjuru, yak para mengai ibadan hakiyeng kisam jongki, ngasyem yakani kekabu, ban ai kublai yapi, hakakateng kaba tiang tam, nong penem jungi Jesus Christ. Nga pamparu ka jinsungu ya ka program komiti jong ka district ka balasanya ya nga ban ag jinslok nak tin jong blay ya ka ni kapor. Jing sya ka di ka sin ka banikong janga ka ni jaka ho aki program jong district aki balang jong district ngalayo ban kadan nai ka ni ka sin banikong banganjang ka ni jaka. Ndrei nge scam ba kuma blay elam yingi lo elam yinga nyalam lo ka ni kapor. Kiki bangan keren nak ni kapor kolong dak cingalam cu kenang bang kolong kubur nam tajung hilang barong kunjuru itimasan sekretari kecingkren ai museum jungi tu blai nang kurkuru yapi nang ai pi kamet ke besait ke baklan ke jelong museum namal kidan kikam ki babun baka balang katang syane api nya kikam jung balang nang ni sakman kabenta kaba ngalasyem ban aji slok akani kapor kabadan du kajinya so bak kitu ki bang la polis dang hakaba sedang paki kentian ki bang lasyem akani kapor kolong na ki kitab proverb lanong bakasau dekat kabakasau kabadai syapang kacing paidian ubangin kikintian ki bong kumni uba keladien haka denut on pendap ya u dala ki jong kilenti tungi pengketang sau belaya cintuai sai sien try be ni wan man damret aki selajat bakhui ki jomi hakni kapor ko try galang tang ubriu betlot galang tang sakri jongmi bom dan ai naladi andre nget scam ka jingkular ka bas scam ke jongmi ka ba mi ong ko try baka cipeng krek kolong ke donut umbrio hendai ke juba kolong nami ngashane akata ke jingkular ke baskem ke jumi dokren atrai ngin skor milong ublehi dokren atrai kini kingtian ke bangan mi akan ni kapor nam tau pai lang ujungmi ubadan akan ni ke yeng ke bangtang ke jumi bat aki yeng para bangai ki badan aki yeng ki sem ki jongki to ai baki kini kingtian bangan keren akan ni kapor kan dayo caka ki donut ki jongi kenang ban ngla ban pur ki thiet ban mi ki sla bm ban sei uso batri mesim so ko try jin roi jangan pop hakti jisungi pan amen ka jing phai dien jong bangen uta ubakala dien haka donut un pendam ya u dala ki jong kelinti probe nong bakat sao dekat ke baksau kajumut cangkane kaktian keladian lani kajing phaidian kadai kajing ino jenglenti jongi ya kanu kakam kabangi temu man pendam andrai kaktian kajong ublai bak penjuru akini kekentian ki bang la pule akini kapor kabala simban aji selong kajumut kalong kathau sangi ki bangen ha Jesus Christ kajing paidian ubangai kawanja kadai tang namar bangim sumar bat pikir bahai yalede na kajing im bakenjam sim bat ngkalan no hakajing pisoy usaitan kani kajing paidian kamdai kabawan kendet andrai kabatrai suki bat akapor bangi pai perkhan ngkalan no na kajingen kani kajing paidian kai stream tik kum kajing pang bompong bah kapor bomlai isu kani kajing pang kasdang man pau sabang kani kajing paidian jong banget kadan kajing yadai ke bajan ha bat kajing jong wei sunran Jesus Christ ubakreteng upetros ya kita ngila mensyam na gospel Lukas arpo ale kubai
Aduk no fo ari ones kapra lai du karwe. U Petrus u baketeng try jung kolong u Simon u khun u Jona. Udai u sundan u ba Sherhem ba bat bai jan tam ba bar u Jesus Christ. Nai tang nakadaw. Ka jingbom pikir ba ula lenno ba u itu yolau jong u kenrat. Kidan santli kidaw kiba pelong Petrus ba nu herno suki na jinget ba Sherhem chu kat hadu bon phaiden no blei ba u Syakri. Kabiningkong ka jingbom syashkur ya ka ktien ka jong blei. Lukas arfa lai phuwei hadu lai phusau. Utrai ulo angko Simon nani ko Petrus akhmi u syaitan ulapan benyo ya phi ya kaban ta ya phi kum yoko ndroi ngala duai manga nak benta jongme ba ka jinget jongme kan deno dono u Petrus ula cuba ko try nga kloi ban net ringkat ban me sya ka bendi bat sya ka jinyap ru u Jisu lo ong biang hau Petrus usial on rio hakani kasi tat anda melen no laisien ba mi itu yanga hakani ke jinya kuran u Petrus bat u Jesus Christ u Petrus haja ka ba on penrit ban syashkur ya ke ai ke ba Jisu ban i lani u maham ndrei u Petrus ula sania pemban hala ke jong ko ba da ka ba uang ko try ngara kloi ban let kat ban me sya ka bindi bat sya ka jingyam ru u Petrus kani ke cuma syashkur Petrus ya kaktin u Jisu kala nang herno na ke jinget ba Sherhem tu u Petrus u badan ke jinget sispa na ke sispa andai tang namar ke jingbom syashkur yo Jisu bat ulasanya ala ke jong ko bo ula sakatin ok hendat ke jinget tu kom kanusa afopusan ula sakatino na ke jinget nota udan sastang prafopusan ke jinget ba Sherhem ke jong haka jing jang iro kum ki kon kastan ublei uhikai usneng bat mahamingi ning ba ki kintien bala tho haka tien jong ublei ka bang tiap ka karba nani ka Bible ka bang ong haka tien dong wei kum ta ka day yangi kum ki kon kastan bangin puli ya ka tien jong ublei man na kasingi kanang bangila ban em haka hok penyat akan ti ka an jong ban menyelek persyaru ya ka bor ka jing pisoi jong syaitan la tho ya kani ka tien jong ublei na du ki spas nem ki bam shwa da ki sau pongot ki nang tho ki bala persat sim da ublei ha ka por wa pemi ya kani ka tien ka jong ublei bun ki rusat jong kani ka potei ki la persang man pendu ya ka wei urustat uba keteng u Thomas Paine ha ka kot jong u ka ba ula tho the age of reason u ong ba haka ni ke juk trong ke start ka Bible kan sadu no la ni sadi tat don eka nomor bom dan chu bakwa panthit eka ndai ka ba nitep ba adu menta ka tin ke jong blai ka suffering kelem sodong jong ka percaya wei pat urustat uba keteng uborte uba nakari France ulak kop ulas kan sorong uang batang hapo sispa senam unsa penduk no jaga Bible hendrai ke bapala kalong ba hadin sispa senam ka jingyap ju ka Geneva Bible Society kala thit ya ke yeng ke jong u bat kala ka Bible Society Geneva Bible Society kala pelong ya ta ke yeng jong u na manta ben sen man pimi ya ka kot ba bat adu manta kani ke yeng ka kalalong ka caka pimi korba ka bahetam hari British hakini kisi ba manta buon ki ba persang pini limba ki media buon ki ba persang kala ya ke tho baladan ak tin ke jong ulai khanang man pukulmar yangi ki banget ki stan ki banget Jesus Christ handrai wala ki persang kanu kanuru kin amla satya namar ka di kaktin bala tho bala persan sim da ulai Steve Paul ba Timothy lai kan riu ka jin tho baro kolong bala persat na sim do bulai ba ka memento ya ka jin kai ya ka jin sneng ya ka jin penben
ya ka chimbe million ka ba ha ko Matayas apusal pesan ka beneng ba ka kandau kan le no Henry ka tin jonga kan om le sete ni ba ki kot jo ka pate ki kala na ka wei pateng sha ko pateng ni ba puli kot school ka po jingi da ka wei ka kurs mata la pai da ka wei ka kurs ki kala Henry ka tin jo blai kan yai ne shadu bom chukut nama da di ka tin ka bara tho la persat mesim da blai ka tin jo blai ka dairu ka jimba ma ka jim ba kan jam mesim ka balik persya ya kabur jong setan ni ke mau ha ko por ba Jesus Christ usha jing et sapo sini sapo miat adin ma la sha jing et setan ulai i ulai yo ka bu namar adin ma sha jing et kai ban kong e ka de ki kwa ya ki jing bang kana ma ya kadang ya ka met kon taw la wan chau jisu ulai yo e ka ni ka bu la wan chau Jesus Christ bat ula pensyo yo Jesus Christ uong to pengkelaku la da melong kurun bulai to pengkelaku ya ni mau Andre ujus kres chemiale ya setan la ka jong ka bor Andre ula ele da tin ka jong bulai da ka baong ya setan ba la tho mun ku do ya tin tho badan ka kot ba tin ka jong bulai bat ya ka tau ujus kres usiam ya kini kentian na ka kitab la tho ha ka kitab Deuteronomy nong ma pra khot ka balai tu ki khot ki ba kham chedien u ong kum ne setan ba buriu mu em tang dok pu ndai do ba buriu em dak tien baro kami ba ka ba mi nak sintur jong play ka jingbam ka dei ka ban kam tam ha jing em buriu ngadang imbam tang ki singiru kani ka met jungi kan telot ba kan telot bat ngilat ban yo pang lai fu jan ban ngila ru ban poi wat chadu ka jingyam kumjuro ka tien jong blai ka long ka jingbam ka jing em ba ka jam sim jongi ladang im puli ya ka jinglong sim jongi ru kan telot ba skuski kan poi ka por wa setan in yo chaka jing em jongi bat in pai dien no na blai ubang sakri ka ba ka jingbam duai Lukas arfu ar sopo Matayas apun riu safoi hakapor ba Jesus Christ ulale chakper Getsemani banduai ulai lamlang yo Petrus u Jakob bat Yohanes rekat bat kisenran jo bat ula pha ap yaki kham sijingai bat yo ledi ulale sechka bakanja banduai hadien ba Jesus Christ ula dep duai ula syam pemban ba kisenran jo ki yotia ti ula ong hapetos tu syarai tu duai ba pen omahab ha ka jing pinchoi u Petros wala sim sa skore ki jumaham u Jesus Christ nrei u Jesus Christ udang pen i ya u ya kilat kelenti khandang ba online na ka jing pinchoi da ka ba ong tu sarai tu duai ma pen omahab ka jing pinchoi nrei u Petros sim la pateu e royam ula ya thia pen ban kajing bam duai jong Petrus kalong ka wei pat kada wala nang penher ya kijinget jong arpo persen ula sakate biang na kijinget be cherhem jong mata udan satang 20% na kijinget ke ai kijing duai la sang nang kong blak tho kitab Genesis saw apun riu kajing duai ka dei kajing ya kren kajing ya slok dengi bat blai lingba Jesus Christ kajing duai ka dei ru kajing phlai ki pom bakabor bengilek persya ya kijing pichoi jong setan kumno ngin duai kamdan kano ka jing batai sha phang kumno ngin duai ndengin syam ma ketien jong ublai jaka ya karkom ba ki breu ki penekam aba duai da ka badam ya ki kosio kitab sia menekong prasam sa da ka badam ya ki khli Exodus saw life way Matius apun real life kundai anini duai da ka bajang kitab sia menekong prafua ngila ru banduai dak bakhabrep lani ba pej khmat jongi laning duai dak sur ka bajam laning duai jajar hakam sim ki jongi balai ngi dak banduai hak tien jong blai la tho ba blai la thau ya ka beneng ba ya khandau ba ki ei baro ki badon haka la thau krapang ru yangi khon meriu namanta bingin sakri ya konta baro ki jinang kam jongi la kalong hakamat lani kecim makin jam siam hidang kamam tip sha ublai
ha ka jing duai bat lingba ka jing duai ni yo pedang ya ka jing kerku ka jing sok nasim ka jing men ka jing em nang ta ka jing duai ka ai bor wi ngi bang shakri yo blai bat ya ki wei ki param sim ki bolong jing thao jong blai karkom bangi pendekam ya ka jing duai lang mas prial kadai ka jing duai ka bangi duai lang para banget nam ta kinu kimat ki bal bulu pa bangi duai lang hakinu jaka nani ha ka jing sang lang jong ka balang ha ketien jong blai syam ya kani karkom ya duai lang apostol ne kong khalai kumbasis pa arfongot ki para banget ki laya lum lang ha ka kamra ka bahan neng Jerusalem bar ki laya ne lang da ka wei ka jingmut ha ka jing duai bat anda lapai ka sengi pendekas la pendap iki daw mensiam bakhoi Lukas iwei shpo bat uta pai ba baro udang ya duai habar ha kata kapor ke jeng ngot thang ba wi ka jin duai marwe individual pria kene ka jin duai kadai ka jin duai ka bangi duai marwe simet bat ublai ngila banduai marwe kamra yin jungi nani ha caka ki bomben kanu ka jing penwen ngila banduai marwai apo kamsim jungi abangi kendu jing ki jing pisoi haklinti ya jungi haki office bangi terkam lanu hakinu ki jaka ka jindwai marwai berbulai ka dai ka jindwai ka badangkam tam namar hang ni ya yo lai lut banduai ya ki jindkam jungi kham tam ban phla ya ki pop jungi ladang ko mle pop Terang ini rai man pla khamat ku beri onrai lada pi dubai bulai pi pla marwe khamat bulai ba bulai de bokloi ban ma ki pop dingi ban thamai be kim sim ki jongi hak tien jong bulai dung chambun sien ba ujus kes uduai marwe bat bulai markas iwele pesan hak balasha mestap dang slam ban mi ka singi hak ba ulaki ulami no ba ulek no chachka kenja bat hang ta ula duai Lukas nrio khadan kala jaru akita ski ba lek mi na shulom banduai la sa ru baro simit akajin duai au blai siti upor men ko Thessaloni san kanyong kong tu duai klem dapot kabomot bangi dai banduai man kapo hakajing em jengi compare kat no sien ngi duai tang bangi dai banduai hakajin duai jengi maman kesini tongin kemau lem banduai namata kabalang khamtam haknyu kipor mamta ka balang kai kendu jing kitin jinju khamtam ba kam yo shu bang pelong jing sang pai ba komba dei ka koma pelong namar ka kam ko namar ka khlam ko bet kikam jing trai jang ka balang kimya bet shu khamtam ha ba yalap yo ko spel ka chimpit em saki wei pat kim siem bokodo tu duai kerpang nam ta ka balang wat update kini jing jing ju ublen a cista ke cispang hangi man pinya ya ka kam sakhbat kam tam bang mla bo feta mla pintami yangi man pisyo yangi kowe pat kalong bakabalang kalanang du no ikinong ilam kay kendu iting yana makanong du no ki alam ki balang timamsan ki ramba balang bat ki dekat jong ka balang tang ke ni kendet banai ka balang kala du bun ngot kilong kemi ki balang ki paya bas kem jong ka balang kiba cukersani ka balang haki kambaro khamtam ka jinduai ba jajar jongki dongin duai ba bleng pemit de kuwe pat kinok tre ki balong ka jingkar hu ya ka balang haki kambaro kemjuru ki dan ki temamsan ki ramba balang ba ki khot jong balang ki badan manta pedeng ka jingpang ka sistem dongin duai kerpang ru namanta jongki kabalai ka jingbong na sha Lukas kajumbang le cha Petrus Lukas R sab khunda Yohanes khapra lai kharwei habaki kunhuan sipai lembak ki syakuri urang ba londo bak ki parsi ki mut pan kem yo Jisu u Petrus lembak ki sanran habaki le i ya ka ei ka ban saja kila kli yo Jisu ko trai impom da ka wailam haba prakhat ya kani ka jingkeli ki sanran yo Jisu Kristus kalong ke badai ya ko trang in pom da ka bailam ndai ka basosi pat kalong bang kimla ban ap ya ke jubab no Jesus Christ
Bat ubay na pleng kisanan, ubaday Petros, ula say yakabelam, bat ula mat yakaskor kaman, jong uwi na syakri jong urang ba dong. Uji Kristus ula ong, tosya aduk ani, abat habaw ula kata yakta skor jong ula pengkhiya yu, bat kani kalau nang penduk mesim, ya cingat Bashirham Petros. Kajing syak kalong kanorim kepada kamtam kajing Kristan. Kajing syaki jongi jauh belai. Ngidan lah kajong kajing kuat kajing terang jongi. Balik nam tak kakam kajong belai. Bat kata kajing kuat jongi kalong pada hun nak matu belai. Tangba ngimdai balik kerke. Ndai ngidai benwat chua ya kaman pakai jubab lo belai. Lingba kajing tuai jongi. Kalatia san arfuar. Uway na kisot ko musim kadai kabor halolade self control. Kabor halolade kamut kabangila pasinsya lade la kalong hak jumut kicim perkat jungi hak jinsau jungi nani hakikam kabangila. Adal wi perlok janga ubaya thu janga ba uang janga ba susi ba jim janga jim jung. Kata kalong ba kata ka Kilong jauh kalong ba umlang penduk, ba kata kalong ba utang sunya ya kali kalawan baik kajindam kajimbitara kajim jauh. Kamtam haba yu kiwei ki bakla kiliak bakla kalam kandon baik kajinyamai kajingnya. Hakajilong beri ngimlak klem nadom. Andai wasya ba kata kajindam kan poi hadu kabakam senyum. Bat kom ki kun Kristan ngidai men kemau ikani kat kuat kabor halolade ngidai ban syak kontrol hak jindam ndai ngidai men long kam lu kadi syai namta kiwei pan ngidai men long ki basat slam ki kai bor khamtam ke gm kan jam sim nadang ya hilabakla namta u setan yu ceka ki denut cengi man pendap yang dak lenti jong hi bat suki ngin telat na ka cengen bat ngin phadia na ublay uang syakri. Petros uso kumbau lale ke badai e. Menpom dak wai lam ya syukur jong wei syakri rang ba siswa. Hendrai tisu la perke apat ya syukur jong. Kajing bam la syak bonsen ka yalam yang isa kajing babe. Bat kajing sosi thang. Kajing bam syak jong Petros kala na slot na ka ikhtiar kajingat ke jong. Bala nang khati syuk ya kajingat jong. 4% la syakati biang mentau sa 4% na jingat ke baudan kabasau kajing but jengai Petros Lukas arfa samsong hakapor bakiam Yesus Kristus Petros 4 pelan handai lodan kelenti berpoi syata uni sisian ubal ong ba ukloi banet syaying bendi berwat syakitinya bro handai mata habau lasdang ban kendu ya kicingnya lasdang ban buat ya Yesus Kristus na jengai kajing bangwan jengi syak jing sanglang jong kabalang kalong kajing sedang bangin buat jengai dalau kunrat ya kabalang persriem kemudian sawan kabalang kamet ba kentang Yesus Kristus bat ngilong kitanat ke bayi so kumta kajing sanglang jong kabalang kalong kabadengkam bah bangin wan namar ngiyo kajing selok kajing hikai nak tien ke jong ublai jin juai lembat kajing pla kajing ngai ki balong ke bo nam ta kajing san kajing em ba kan jam sim hajing seng lang jong ka balang ki don ki seng ki ba pher ki badan la ki jong ki program bala bo kerpang ki badai ba kajing seng khna tungen hikai man pemlian ya ki kun ham jongi ba kin lek chau ji seng khna namar kaktin ko jong blai ko ong por bre an riu to hikai yo khna kenti bo dei ban len tin om kun ria no what about lotmen hoi walangi nyo su am pelong jin khna nama khal ko bet tungin wai ba blai on penjala bagi nyo biang sai sien am pelong ya ka jin seng khna ma ki hab ki barit mental ajan asnam ki hab ki barit kun nyo su penwan ki ye kan tang ki jong blai kabidai bi kun samla kadang kajing sang samla bat ka Bible class lakmi ni ti ki kun samla jang ka balang maki khamwan sya gani jin seng namar ka ai ki kai ki bai dai bat ki kun
kajing em ki kon samla Ecclesiastes kat ari we ko angkum ni tu kamaru ya unang thao ka ba 41 kita kisi kibasnio bat bala jan kita kisna mahaba menong ngamdan kajing soba haki kani ka ketien ka boong nam ta ki kun samla chung ka balang kadanu kajing sing kentai ka ba syakri nam ta ki long kami ba ki kun kentai chung ka balang probel lai fwe lai po ko kentai ka kentai ka ba syati yang utrai kata ka banyo yero nam ta ki pa branget boro tongi persang banyawan syaki jiseng lang chung ka balang ki balong hakimit po yang bat akasi utrai bat ki we ki jiseng la bandai chung district feel bat ki we Hebrew sipo opsan ko angkom ni klam da ino yak jiseng lang jongi hi ko malong kar kom ki we ndai dai kentu perlok hi bat kata khamtam haba phi yo i ya kata kasi kabala nang jan hai ji em ju breu ni don la ki jong ki kam bangi pendam kata ru ka dei ba blai ubu baik burunti ka ba dei ngi man pendam la ka long hai kam yin kam sam jungi la ka long hai kam cintre jungi ndai kat kabala ai en ai ka por ka ba kloi nuan syaka yin ka ba kantang ka jung blai ban syaka jung blai nama ka jing seng lang jong ka balang kalong kum kading ba kanton da ki ding ki barham ba ha ka ba baro ki jo ya ka jisa kun taru ka jindon ka jimbun tang param ngait bungan cha sak jing sang lang jong ka balang ka balang ka yo e ka bor wat ka jing alam jong masia ma ko ladang pemlian le di bungan sak ka jing sak ri blai ka jilong musim jong iru kan satelit no ba suki insalong kum Petros ban buat jingai na lau kunran maladang la jingai na lau kunran ka jinget jongi kaladan haklenti bangin kelan no lani paide no nau blei uba syakri ka jumbut jingai Petros na lau kunran lana khati sisu ya jinget ba Israel ba udan na ka 4% mata udan satang 4% basan ka jinget khle bakani ka patai Lukas A sang pesan habawan lawan ra idi su akhmat urang ba lendo bamisar Petros la yang sai ding lam bat kita ki syakri rang ba lendo ki bakem yau diskus uni ubalami nakabatai ban buat u diskus manta lalet syaka uni ubala kerpang yelade nrai lodan apa deng jongki kajing ya jongkane ke juk jong kajing kala kolong ba dan su kajing penyakhla jong bangen bakapatai kecil khle ubangai bakapatai kalau poi hadu put bala pentua no ya kakandro blatai dau Jesus bat di apostol pan penyakhla di Kristen nakapatai adangi ngimusiar bah jelade ngiru ngilong komo Petros mandan apa deng kapatai Yohanes Arkasan piwat i jaka patai lemni kita ki airu ki ba hakata ka patai ladau nuru ba i jaka patai kata ki kupa kam dan shu au Petros namar ba udan ba ka patai hakakanta ka ba khaddu undan bor shu ba kadai ladi nama la khatino yak jinget ba serhem jongu uni sisian usngau ba umting ya jing serkai jong ka jingyam pembantang hakawai ka sakri urang ba londo ulah pendam sti pendam wai bat ula lenno ba u itu yala ujong konran sisin habangi bakla lada ngim pembek kuloi kan yalam yang isa ka jing bakla ka bang khambun ba suki kan poi ka por bang bhaidian na ublei wa syakri ni kong Timothy saulai ka jing teblang bala thang na sau sisin bala thang na sau la primelen ya ka jing so jungi bat abale pop tu so badai ka pop Kaktian jong blai ko ong ba blai lo thau yang i ringkat ba kini teblem baru blai nei tang naman ke jing khle jong i ba ka prothai in ria no na kata kini teblem baru blai ba ngi jit no ya kini teblem basniu ba ski kan poi ko por baru ngilen bangiru ngilen no bagi itu yo try discuss ubangi sekri Petros menta uladu no hispa na kajinget becerhem
tang nak kadal ba sumal ni pikir ba jadi hajin syakuri ila panda kani ketian sumar ba pikir ba ko mau ka tim jo ka yut sende kepada dap sulong ko ba ong ba ki samna kistan ki dei ban dap khana dakar mut sumar ba pikir ba to ai ba kani ka tim jo ka yut sende kan long yang ngiru ki para bangai bang long ki ba khana dakar ba ki ba sumar ki ba pikir ba kena men kelon ha ki cingen bat ni phadi no play bayam andrai kani kam simkut tangkata ha ki Petros Lukas Al-Quran Rio Al-Quran Rifuwe Ujis Kris ula phai ba ula khamit li ha Petros kani kam dei ke jingmi jong ka jibitar nei ka dei ke jingmi jong ka jingi ka ba khaj Petros sha ka jing kala ka bomut aba Petros ula wan bang kala bomut Ujus Kris ula ai ha u pat ka bor ka ba kham khrau bala pendap yu udah mesti mukoi bat khadu Petros ula pendap ya ka jingkular penyap nam tau Ujus Kris loyap da ka ba syasa napna da kampong kaniru kalau ke jingmi i Ujus Kris yangi ki bangai au pada dan na penjongi ki bala jengai na ke jing senglang jangka balang adan na penjongi ki bala sya pinsoi ha ki soba jong na ke patai lani ngela len no yu try Ujus Kris lingba ki kam ki jongi ublei ukhmi yang aya pi ukhat yangi menta sak jing kala kamun da ka bagin tamai bor man IT la di na menta bi sakri u ha ki jing jongi khaddu sha bang song ha khatien jong ublei incham balai itu bun teli kidang kiban saja ha kasi ka bakhadu ka bai ong kasi ka juan Ujus Kris ka jing phai dien jong bangai ka dai ka wei na kidang kiban saja ha kasi ka bakhadu al tisuluni lenong ba adu khat ka balai ka ong kum ni wat ai bo nuru syukur ya pi da ka ba kum nuru na ba kata ka ongwan lam da Joshua kata ka jing phai dien bat anyo pompau no ya tau bri jong ka pop ukhun jong ka jing jon ha kani ka por ha kani ka khot upor batai ya ka balang Tesaloni ba kasi ba kadu ken mi sibun kinang itu rupa blam le kinang hikai ki ba yalam bakla ba balia ki kamba bakrao syaban sedang kani ka jing seng ba pastor ni dang ya keren wa ka jing hikai ba bakla matabun kilami kina hikai ba bakla babun ki para bangai ki balong ki mesti makudor kila sedang menet sakita ki hikai ba bakla ni ko chiti pom ni kong Timothy sa uwe ndrai mesti mo ong shai ba ha ki singi ki ba khadu dan ki na ha no na ki jingai dak ba pinsha skor ki mesti mo skor bat ha ki hikai ki sot ada ngim siar ba ngiru insya syukur ha ka bo tong setan Lukas khanyo lai fuan habaki farisi ki la kli Ujus Kris lano kata ka si ka juan ka hima ublei Ujus Kris ulai jubab tang si kenten da ka boong tu kemau ya ka tengah ulot ke ei ka belajar ya ka tengah ulot kala phai dien no ka tengah ulot kala phai dien no pat aka minit ka ba khadu kala do ya kacing embam cukun kacing phai dien jong ka tengah ulot kerja ka por ba ulai uthang ya ka Sodom kamara namar ki pop jongki ulai la ong ya ka yung ulot ka bakan thop ya ka ikhun ki ba ya tengah ulot bakin mi no na Sodom kamara sha ba ulai uthang no ya ka Sodom kamara namar ki pop jongki baru ulai ai ka we ki jing maham hak por ba ki phat na ka tashnang ba Sodom bakomara kim dai man phai dien dai ko susi ko long ba ka tengah ulot ka la phai dien bad hakata ka minit ka ba ka phai dien ka kala paya mamlu ya kani syam na ka kitab Genesis long ba khandai khandai ha ki jing chakri jangi yau blai ban like na ka jing kala dien ani ka jing phai dien
ngidai ban somar ban pikir bah jeladi ngimdairu bangimdairu ban sya ilam bakla watang iwe nak ini jikai ki bangi la yo nak cingem upitras watang iwe ru ngimdai ban sya ilam bakla ngidai balong bau siar bah jeladi namar yo isya syukur ki kamba ki bakrau namar si bakadu syaitan ulek ki kamba ki bakrau wajah kading na beneng open ham ngata tolong ki bau siar ki puli ya kedin jublai ki baduai itu ki mat ki bang lakren sakman ki mat aki ciem aki cingai jong Petros ka jumbam syako ya kedin jublai ka jumbam duai ka jumbam lasha ka jumbut cengai na ujus kris ki jinga khle bakan ni patai kini ki mat kita ngidai ban siar ba kanang wila benyo ya kata ki ciem bam cukut aksi ka juwan asien ka jong ujus kris bakala dia nak ada nut pendap du dala ki jong kelenti tu boleh kurku yakini ki kentian bet akan dikapur ini nang ni rekat bak cing tai buar bangin phasu bangin IT su adangi bakala ru boleh long bama in duai marwe in panma wale su indang ya be sak cing canai kamba boleh uang ni poi sana sa ka bakut sai sing ai ku boleh pi baro tu boleh nang kerku yang iboro bagi nala sekri ya kakam ke jong nang kerku ya kabalang ya komti balang bagi nala pinya kikam ka cintelot ke jongi biru sembu jengrai ke molong nang ma dan sibun kikam bagi trai nam ta kaburam ke jong nya ruai no ya kani ka cing sekri jongi da ke jengrai ke balai spa nyu pasau nya du ya ruai kani da ka jingduai lai spa nyu pasal lai spa propo ba hadin kani ka chingruai ga terpat Boston cha jungi iroran jibi pochna sawa wa impelat da ka chingkerhu penwai tro soba puthai jisu jonga da khatlut ki jingya dai jisu jonga ka puthai song basa puthai khlau ba kancha tang jisu ba shisha jisu jonga lai spa nyu pasal wa lai spa propo Jing
lai ngi ai ngo nama ka ni ka por me don bat ngi ai ngo ye ka tien jo me ka bangi os nyo ka ni ka por kar khu ye ki banta jong ka jing shakri kar khu ye ka tien jo me ka balabet padang jongi oi nang kar khu ye rang ba balang mor kan nong bri ye ka yeng ka sem jongi nangai ka jing ko jing khia ka bor ka jing star ka jing rap ka jom me yi ye ka yeng ka sem kar khu lang ye ngi rui wei pi wei bangi don ka yeng ka jom me but ha ka bawai no tu ai ro ka jing ai e trai jong yu Jesus Christ ka jing e blai pa na bom jukut ka jing slok ka jing pentengen pensai bor man sim ba khoi kini lai ho blai kin sa bat ngi kom ka balang ka jom me hang ni lembat ki rungai ki badan sam dong ka perthai na do mantas ki bom jukut ru amen.